ai ke jing yaro ya ka executive committee jong ka council ke bamenta ya ka senjam ke jing seluruh jong ka ban sim ya kan ka bentah bata harajuk kapor ngasang ban panmap na kitu kiba sya penduk no ya ka kam ka jam ke jongki hapo council wat la pidei makna kita ki pradok prasnam para kasiru haot ngidon kata gajing snow lem kadon kata gajing sausen yapi tangba nisnopat ban yero ya ka senjam jong council namar ba kombang ya keren menta kalong kajing tungkam sop lane kajing yok kam sop kakta ya ka hok jong ki weipat ki bangila ban ong kita ki talented youth lani kita ki samla ki ba up kam up jam let's say ki deserve ban yok tu ka kam handrai namar ba kim don bahayeng ki balong MDC kim don bahayeng ki balong officer kamut ba kim yok ban rung kata ka kam ban yok ban perform ya kata ka kam kajing tibet jong ki ban tre ka kam handrai namar ba ki don ki MDC ki don ki MLA ki don ki officers ki ba kila ban penrung kam ki wat kitu ki bamlong fit ban tre ka kam ru ki yok ban tre ka kam tingisau ban yaro asisya ya kan ka senjam jong kat council ka ba ile ha kan ka kenti ka bamenta bata ngisngau ban kentu ka juga por ka long ba natu ki post nam ki menswa ngimpat ji ikot ta ki advertisement lani kinu kita ki jing conduct interview jong kat council namta ki vacancies lani kita ki post ki balat ba per hapo council tik bamut ngisau tu ba kan ni ka jing rung kam sop bat ka jing yok kam bian yang tebus council kam dei ka ba tang menta we imat kala dei naduk ki post nam ke menswa te ngisngau ban kentu ha kan ka por ngisngau ban ai jing mut bat ni pan mapa ke juga por ya gitu ki bela rung kam sop kalong ba pinum sawi ya kan ke jing keren ke jonga rei ke ka ba ngakwa ban penpau ngakwa ban pensngau ke por kalong ba kala dei ka por ban weng bet sendon ya gitu ki bayo kam sop ane klem don kanu ka advertisement ki yo kam klem don kanu ka interview lani ke jing pas ke interview ki yo ka kam lara dei nadu ki snem lani ki post nem ke menswaru haba ki rung hapo council ban tre ka kam klem da pas ya ke interview lani klem da don kanu ka advertisement kamut kata kala dei lupa ka kam sop bat kata la dei lupa ka jing rung kam bian da ki spa ngut ki ba rung kambian buat council namar ba nadu ngidang ken mau hadu keni khidmat ngimpat juyo so kwat pan ong ba kadon ka advertisement bat kadon ke jing conduct interview buat council kapamut majority ki bayo rung kam buat council ki dei ki barung kambian namar kata ni support ni kersan ya ke jingle jong ka executive committee ke bamenta bat ni dawaru ba ki dei ban wenglut ya baro ki ba rung kambian hang tebus council kaba kile lani ki rung dang mentane nadu ki ba mensuaru kata ke jing ajimut bat ke jing kerpat na kaliang ke jongi te kublai sibun ngaj scam ba gitu ki ba sya pendukam lani gitu ki ba rung kam sop tebus council pinum sawi ya kan ke jing ai mensim ke jongi ya kan ke executive committee ke ba menta bat ha ke por ingat ba ka executive committee menta kan le ya ke badon kam bat kan treat equal ya barokot kita ki staff ki barung kam di anyang tebus council kata kedeka jing angnut jongi kom ki pat ba no